Shah rem ka kynhun u Mbappe ha ka jingïalehkai paralok pyrshah ïa ka Germany. Pdiang sngewbha ïa phi ki paralok kiba ju peit ïa ki video ha kane ka channel. Ha ka jingïalehkai friendly match ka Germany pyrshah ïa ka ri jong u Mbappe, kata ka France. Ha kane ka jingïalehkai ka Germany ka la lah ban pynlem ïa ka France da 2 la 0. Haba phai sha kane ka jingïalehkai, ka Germany marsien sdang ïa ka jingïalehkai ka la ïoh ban pynkhih ïa ka jar, kata dang ha ka minit kaba nyngkong lyngba u Frick. Bad haduh ban da kut ka jingïalehkai ha ka last step, ka Germany ka la lah ban tam ïa ka France da 1 kol la 0. Haba wan ban bteng ïa ka kylla kaba ar, sa shisien ka Germany ka la ïoh biang ban pynkhih ïa ka jar, dei ha ka minit kaba 49 lyngba u Kai Havertz. Bad haduh ban da kut ka jingïalehkai, kata haduh ka 90 minit, ka France kam lah shuh ban pynphai ïa baroh ar tylli kine ki kol kiba la ïoh ban thep da ka Germany. Kumta ka Germany ka la lah ban pynlem ïa ka France da 2 la 0 ha kane ka jingïalehkai paralok ka jong ki. Khublei shibun ïa phi ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Kyrpad ïa phi ba phin sngewbha ban share, like bad subscribe ïa kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.